Menta kasengi ke parti Kongres kala penlong ya ke election hakari India borok kawai. Banjit yu presiden bathamai jong ka All India Congress Committee hakaba ki kertong ki don Arngun. Umalik Karjun Khagre Shashi Tharoor. Meghalaya ru ka parti Kongres kala pendap ika jingjit yu presiden ka AICC. Ka jela Meghalaya menta ka kenti ka don tang kumbasan penriungut kinongjit yu presiden ka AICC. Kadau bagi South Ligi Constituency kilami ino na ka parti Kongres. Hakane ke election ka bamenta na ki inriu pungut ki balala ban thep vote ki don tang kumbasan penriungun ka parti kam don ru ikinong thep vote ki badai na ka legislature party namar baka parti kam don MLA show ki bala thep ka vote na pedang ki bakham hakmat ka parti ki long presiden ka MPCC uba Vincent H Pala ka kong 16 im Dr. RC Lalu bat ki wei ki bala syajid banla ban thep vote ki bala ya poilun baka jing thep vote na Meghalaya banjit yu presiden ka AICC ka long shispa person. Uba Vincent H Pala habakran hakilat pathai khobor ulaong bakaladon ka jingtho ka boong ba ombit banya kanbas yanu ban thep Henry la aila ikinong jit bakinjit yu nu kurtong ka ba kimon. Uba Pala uloong bakadai ka jingshisha bakinong ilam ki bahakmat jong ka parti kidon bat Malik Karjun Khagre Henry kinong kersan ka parti pat kidon lakajong ka jing perkhan Henry lada job mano manuru kanlong banyatrelang ban penkhlanya ka parti. Ban penya ya ke election jit presiden AICC haslong ki bor bahakli jong ka parti Kongres kilapha yu Ricky Buddin Eman MLA na Assam banlong kum officer ban page ya ke election jit AICC presiden ha Meghalaya. Iba ka Kongres ka don ka strong foundation ta ki inde kam song ki Gandhi dan ka song ka jing trelang bat ki leaders ne ki state ki bakar te ting haba ni don in charge ne walking president dan president ki basu tek ki basu sekri untuk kan full term kadon ka jing itlot indri ladon per full term ka responsibility ke jing kit kle kadon na train da yo presiden ubiang sukar ki ro ude uba front runner kumbalong menta tharur uba biang na train kan sadon ka jing kam tre kan ka seriousness kan sadon jing tre system kan sadon na kerman man kan sa don ka jing bahan menta kalawai jong ka parti jong ni kumbalong menta kawero ba politics ke ting kam song tangangi ke Kongres ka song ro ka pushan tegi kumolong menta kani ka sarkar menta ro in terms of economy fail ba ka economy ka yo kam ka jam menta ka loan order keleng condition of thing ke jiru ki bobon teng trai ke pe pala dengi nang ba ban trai dan ni tristom boro kata ka song harta na ji tristom ba ji teli na karman ba kan sadan ke jingkala Barbor ki nalor ka 60 blocks ki don mi CLP but ki jong ki ba don hok te minus CLP te baro ki ya don ka jong banta kumbolong mentah ni don Santo Sao ki don ki ba long delegates mensuaro ki la pet parti example kum jong ba Kennedy ki unde district president mensuaro ta pet teler ki wan group baro tingi don Santo Sao ta Kini di membos ki bala ban sim mentah kadeka election bun ki blok nang lama ka song ka blok na gawe ka blok ki jit yo blok president ki jit yo treasurer ki jit general secretary ki jit secretary but ki far away delegates ki ang SC delegates te ki blok ki ban jit nde bangi ban jit ki blok ki pa singi te ki jit ki bala man ngot de tang itu ki delegates Kaya ingat tahu mentah tentang Santo Sao blok apa kita di bendung kan report ki don ki blocks ki ba ki la pa mensuan ki la pet na ka parti ti don ki blok kum ba we afli ki blok ka to ko por na mar ki dang sumi kum ka blok na konsesi jong itu ki MLA maki ki la pet te ka to ko por ti ki klem pa te na dali ki mun la apsho ra ni padio ban organize wa ki don ki ba klem pa ro te San ka proses kala yaj menta madu arlai na mensua tingi la pa ki delegates ki bade ban thabut unde tang na menta kani ka kam president jong ka parti hadali andre wat hapo ne parti jongiro na don collection anu kono ki dan ki delegates tingi don report li ki blocks te ani ki report blocks na goe ko goe ka block ki dan ki delegates
Tementah ki delegates ki dan daga ID card, but kin pendi ID card jengki ki sayok pantek. Tementah kesi ngapai nilastan duduk cikgu buje exactly kan ikut duduk san buje. Lagi wan borok ki deploy ki laban deploy. Kini ki PROs ki bapik ya kini election ki lapha bi nadu Delhi. Uwe ni ki ude po Assam. Kemalong ta karan smoothly. Nah, hangni Meghalaya nama ba ni ko akan long free and fair election di klaim canvas. Yang ter kasong akan monjong ki delegates. Tiga babon ki delegates ki exercise their own rights ni namar. Perkat ba sesi teruru di MP ala tre badu lai term barok partai gitu karo kakiro di MP ngadon badu por belong opposition la tre lang badu bru biang ba bibit balak bannya penteli ki barok kita ada jom ke quality kata kata noduk Delhi ke lain instruction ini ba nim de ban canvas